Hakanegi ukirish Bakhuid tong induai nagabinda kiyinga sem jong Fatima rinda tiang bakin yo jingo jingkia duai nagabinda kon Theodora lingdo moplang nagabinda ka jingjatai bam jukut min sien jongi duai nagabinda bancho puwain Perslin rindong Mary Prince rindong Reniel Hudson rindong ban Palei egi naki jinge ki jing shitong bat ki jing Sngi barho tongin vanra hau Jesu ye kijing tumo shime jongi hidwairo nagabinda barro kijing don kam jongi kam dame nagabinda ka Bible convention hagane ga Sngi se jain duai nagabinda ki ba phangi ba shitam hapadeng jongi pat ki ba ngi bu jing tumo karpa ha kerteng opa barukhon badumen sim Bakhuid Amen. Kajinga e jango trai jangi yu Jesus Christ barka jingi jango blay lem barka jingi sulok jango min sim Bakhuid kindon rengka bat pi barong rengka bat pi ro tongin sangesh por ben kuslai halaka donur ka min sim jangi hala bar ki jing talat ki jing duna jangi kabangile le da ki tin ka tillich da ka jing le jing kham da ka parkhat ka pardain jangi ngila le pop bund sin ngila le sniu ye ki vei ngila kiar na ki ban le ye ki baba ye ki vei pan ngila mane ye ki blai tau bat wad larangi don ki jing tipru ngim shimla pai shau trai tongin pan map naga binda bara ki like that jongi jisu be yit map yengi namar ngilong ki baduna ngilong ki nompo nga plam hau blay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangrale pop shibun e da ki jim parkha da ki tim da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palar junga da ka jingle palar junga da ka jingle palar bakrab e junga namar kata ngakar phadi ka Maria Bakhuid kabayai sa ka ti soti ya ki angel bat kiri koi bari api ko himen ko para benduai nagabinda junga how try you play jungi u play badan board bar wini sene yangi badendala map igi pop jungi nilam yangi shaga jingi bam jikut amen try rat ko play is ne yahi try rat ko Christ, oh,
Dubai. Ngais kem bagabor jisu na man hiar halu jongi but ngi lumlam bar roke jing dumu jongi hakama jong idwairu naga benda ka Bible convention haga negas ngi se jain koblei da oba lasis pa yangi bala plong yangi ki kunting the pace born yaki kun by e jame kanamba hakitu ki bangai thau Chris and I yaka jinglai luit beshisha but yaka nam pateng bane junam da utrai jung yu Jesus Chris kun jame by im but sen sharing kat but me haka jingalang kawe jung men siem Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing pule na kishiti baringkong jong Paulus Bakhuid chiki Kristan hakorin. Ko para kajing tip berkajing seumeng kajing itpat katai. Ada uno utharai ba utip ai kata ka bamut ba patchem latip kumba uladai bantip. Penban lada uno uit ya ublay la itu ya u da ublay. Henry syapang ka babam ya kajin bam. Balak kenya ki blay thau nitip ba blay thau don kaching im basisha but don blay laitang uway namar wat lada kila don ki blay bala shu ainam la ka beneng ni la ha beneng ne ha ka khendeu ko ba don shisha shibun ki blay ba chibun ki trai penban yang ite don tang uway ublay ukpa na ubaki e baro kilong but nagam ta jung u ngitip ba way utrai u Jesus Christ daw ba ki baro kilong bat uba ngiim la jar kata baro kidon yakane ke jingtip re kidon kato kadne ba kila dang dem perkhat hadu menta ya ki blay thau kila bam ya kejin bam la kumba la kanya shisha hau blay thau ba de jingtip lem jungki bakala long kabatalot bacha pentingit barkumta daga jingtip jongpi wei ubreu batalot la sha penjot para banget uba ukris ulayap nakamta jong u te kumta daga balale pop prasha yalki para bat philapan mong yak jing yatip lem jongki haba la talot phile pop prasha ya ukris namar kata lada ka jinbam kalong kadau jong jing le pop upara junga te ngan ambam do shu lano yo ngan pelong yo para junga ban lepop kaktin jong utrai nabar praspa san punyo roya antifon baat katwe arlai sao katwe kata
wei pat ba jaga jingi jungu la penjanai hangi Hallelujah. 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 U tribe don rank card but P. Ka jing pule na ga gospel Bakhuid kat kumu Lucas. Hakata kapor u Jisu long hala kisendran. Nga ong api kibayas ngap. To ya I ya genong shun jong pi. To le baha ya gitu kiba isi ya pi. To kerku ya gitu kiba tim ya pi. But to duwai na kabanta kito kiba lo le tomet ya pi. How ta ubatap ya pi na kawai kangap. To pensha hau sa kawai pat. But yauta ubakni ya gajan kup jong pi. Wat kang ba un shim ya kasop tipo jong pi ro. To ai how no bapan na pi. Na but now ta ba shim ya kimar kimata jong pi. Wat pan biang yaki. But kumba pikwa ba kibriu kan le ya pi. To le kumju yaki. Lada pi ya kito gibi ye pi. Balei pidei ban yo jingkerku. Namar wat kinong pop ki ya kito gibi ye ki. Balada pi lebha ya kito ki balebha ye pi. Balei pidei ban yo jingkerku. Namar wat kinong pop ki le kumjo. Balada pi ai keliang ha kito na kiba pikermen ban yo biang. Balei pidei ban yo jingkerku. Wat kinong pop ki ai keliang para nong pop. Bat kin yo biang kumjo. Henry to ya ya kinong shun jong pi. Bat to le baha ya ki. To ai keliang bat wat kmilanti ban yo biang. Bat kebai nong jong pi kan long ke bakrau. Bat pin salong ki kon ubahalor tam e. Naba ulong bobha. Ya kibom sngongo bad kibasneu te kumta talong kiba isnei kumba ukpa jungpi ulong uba isnei wat bishar but anom bishar yepi wat penrem but anom penrem yepi to map but en samap yepi to ai but en sa yepi daga jingtau kabapura kaba tenyan kaba ker ibha kaba shlei an saai pa hapane jongpi naba ka jingtau kaba pi ai kan long ka jingtau kaba pin yo ka gospel lu try ka jingyero ya me ku Chris Ko himen ko para ba yid how try Jesus Christ. U Paulus Bakhuid Ukraine hangi lemba ka shiti shaki Corinth ba ka jingtip marwe khanum yarap iyangi banya kendu but yomat ya uble ka jingtip ka kalalong ka jingid hangda ngi shem ngi lab but ngi im ya ka jingim kabapura Born ki bru ki don jingtip shapang uble Don ru born ki bru ki don jingtip shapang born ki bale but don ru born ki bru lemba ka ne ki jingtip ki persham ban thaulad ban mane born ki bale Henry u Paulus bakudu ong ngi don tang uwe uble ha uta uble ngi de ban lap ngi de ban shem ya ka jingid kabashisha ladangim lap ya uta uwe uble bashisha ha ka jingim jogi ngilaban bakra linti but yaki ke baro ke bangile man ka por ke kerlalong shisha ke jimene blaita but u Paulus bakudu krain halor kane ke jingjia haba ki brio kila late mane ya ki blaitao ya ki dor blay but nanda kila stang ban snow kolmar kli namar ke don ke jinkinia hagaju ka por
bat kila kinia bat kadon ki dokinia kababun ki briu kila bam bat kila sngorem hapo jangki namar ke jingtip kindiat kapelong iyaki benting benatatin bat kapelong iyaki penban basosi ban mendau Paulus bakudu on baro ki kam ki bangile kade ban shong ha ke jingya te plam jangi ka jingya te plam ka lumlang da ka jingtip bat ke jingit bat ke jinget ka bajliu ha ublai but ladang imdon kum kita ke jingyat te plem kaba pension nongrim ha ke jingi do ble bat ka jing sngur men siem ngila ban bakla lindi bon sin namar ngim per khatlem ekiwe nginom new burom ekiwe but na kata ke jinglong jangi ngila ban kerlalong ginong shun jong ble bad ha ke jakaban mane ya uble bashisha balong balapau hangi lemba ujisu Christ ngi pinban ngi stang ban mane ya ki dor ble ya ki ble tau bat ki ble jongane ka parte naga daga da bon ge brio wat ha ka ne ge juk ka ba menta aru kidang mane bon ki ble tau bon ki ble ha ka jakaban mane ya u ble ba shisha ladang imdon kane ke jinglong ban mane ya uble bashisha ne kongo ya uble bashisha ninget bi ya ke baro saudong ban ngistang ban long ginong shun jogive hangne ujisu u ong hangi lemba ka gospel ni de bandon ke jingi de kabami na ka donu jangi kabala ban ya palat ya kapot ka sambaro kaba mangi ki bringi bubon sin kaba ya de bat ke jingi de jangi bat ki brio kaya kabala ban ya rap yangi ban yo iya ka do ruble ha ke himmen ki para kata kalong ka jingtip bat ka jingyo mad ka ba klelang bat ka jingi do blai larang imdon ka ne ka jingi bat ka jingtip bat ka jingyo mad ya u blai ngin sastang ban ya shun ya ki we ngistang ban pinram ya ki we ngistang ban bishar ya ki we ngistang ban tau ya ka jingduna jong ki we ban na kata ka jinglong baro ka we ngi perlong bon gi nong shon sau dong jangi ki briu ki ba perlong nong shun ha ka jingim jongki ki long shisha ki briu bam don u ble ba shisha ha ka jingim jongki pinban kidang mane bon jait ki blai tau ka ba kila tau da ka jingtip barit baria jingtip ka ba ki lumlang na ka ne ka parte bad ka jingit na janga parte bad ka jimman doi shime baru jisu ong hangi ka jingit bashisha ka pelong yangi ban kudup ya baro namarba ngistang ban oi ya ka jingdon jongu ble bashisha haki himmen ki para jongi haki kun ki ti jongi haki bayid batoin jongi kumjuru habaro ki buriu ki banongwei namar ude uble ubatao ya baro ude uble uba penhe pensan ya baro bade uble uba penwandur ya baro bad ya uta uble ushong ha baro bad lempa kane ke jinglong ngila ban id ya baro nginum pelong shu yaki bru nong shun jongi ne nginum isi yakiwe ne nginum jingai na kiwe pinban ngin yo ya ke jinglong kaba pelong yangi ban kudup ya baro namar ujisu shong hapo jongi tongin persang ban yoi ya uble bashisha ha ke jingim jongi tongin yo mad ya uble bashisha ha ke jingim jongi tongin penhe pensan ya ujisu hapo jongi kramba ngindup nang roy ha ke ne ke jinga e jongo ble bat ke jingi e jongo ble idwai na gabinta ka ne ke jinga e ha ke ne ki yukirish bakui jisu be id kerku khardo yangi pen roy hapo jongi ya uble ya ke jinglong uble bashisha kramba ngindup la ban id ngindup la ban ya kedup ya baro kinong shun jangi ki bangis ngo ba penvit yangi ai ba baro ki jingtip ka bangedon kanang pen krai yangi ban wad ban shem ban yamad yeme ha ka jingim jangi yen yaro ya utrai Jesus Christ tagin plai ka jingi ngange ha ublei upa badon por baro unang ka bening ba kendo but how Jesus Christ ukun pamarwejo utrai jangi ya wala pona men sem Bakhuid ya wala kana ka Maria tisuki ya wala shale pein po Pontius Pilatus la sana arpana yabu la ya pratep yabu wala kiasha ki baya kaga Sngi ka balai la mi pan ki baya wala kiyo shabene sham shakamono play upa badon bor baro
nang daun wan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam nang e ho min sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jinga silo ki ri kuid haga jimap igi pop haga jimmi pat gado haga jingim bam jikut amen Lai spa trapua. Lai spa trapua. Duai ko himen ko para baka jinkinia janga ba jumpi kallong ka ba priang kun ha ublay upa dan god barro To try puteng sinjan kiti sompi. Nakuta kasiro kurang puteng sumu. Kesuntai ni bayar kusumu baro bayai. ko blay ko nang seng ya ka jing mane blay ba shisha bat ya ka jing suk to ai ngi kar pat baka ne ka jing tarwa ngilla banai ka ngu ka dem ka ba de hok hame ubakrao ka buram bada ka ba yo binda ha ka ne ka jing maya ba kanda yen pinyatali yangi da shisha ha ka donut bat men siem da ukris utrai changim Amen. utrai undon reng ka bat pim to kan tiu ya la ki donut Kongin aingu ya utrai ublay jangim da shisha kalong ka ba siyang hok bat ka bade kadai ti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka ba aingu yame ko ken rat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jukut namar wat la da mem don kam ye ka jing ro jangi pen ban ka jing so go jangi kadai hi ka jingai jame namar ki jing ro jangi kim pinyare ye ya ka jing khao jame Henry ki arab yangi na ka binda ka jim penim lembau trai jangi Jesus Christ bat kum da rengat bat ka kin khun rawai jangi angel ngi ya ro yame bat ngi pen bana da ka jing kamen tongin duwai na ka donut bangin dup ya mat ya blay ba shisha ha ka donut jungi ha ka min siem jungi ha ka jingim jungi lemba ka jing wan hya jung min siem Bakhuid bangin dup ya mat shisha ya ka jing start jung ka bane da shisha melong Bakhuid ko trai ka tmei jung ka jing Khuid barom nemar khat thangi kar par ya me to pen Khuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jungi da ka ba pa ya men siem jame kum ka je halo jungi bakin kralalong yangi kamet pakasnam jungo trai jungi u Jesus Christ
Hakapor baladino yawu badala kamons ngaba ula pediang ya ke jingsha shitam ula shim ya upu bad daha kaba aingu yame ula kedia yawu badula ai kalagi sendran u om to shim bato bam na kane pi baro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpi Hakaju keru kamendala lebam ula shim ya kuri pada kabaingu biang yame ula ayaka halagi sentran u om tu shim bat dina kane pi baro ne mar kane kalonga kuri jaga snam janga jutang bate mai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi pa naga benda ki babun naga benda ka jimma yaki pop Palei kane ban kan mau yangam ko snam bakar dor jangu Kristo pen koi yangi to pen koi yag men siam hadim pen koi ben kia yagi ba pangi ba shitam ya da ingi na obame kajim maya jong kajinge Sin lagi bam yule Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimmi kha jangum ngi tharwa hame ko tra yo pu jang ke jingim bad ya ka khuri jang ke jim penim ngi da ai ngwai dem namar melanyu yangi ke babit bani ha kama jamme bad ban chakriya me dag bas ngevrit ngi kar paadia me bangi ke bayo binda ha kamet bad gas namu kris ngi long ke bala penyatli khabe da umen siem Bakhuid Token mau ko try ya kabalang jungme kabla priang hasutla ka pertai bato penjana ya ka ha gajing e rangkat bado Francis ukpa Bakhuid jungi ubol bad maroin u bishop jungi ka kan hun ki bishop bad baro kileng do token mau lem ru ya ki hanman ki para shinrang bad kan thei ki baliat ya dak bakrmen ya ka jingme pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isne jongme to padiang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isnai yang iba ro ngi kerpad ya me barengkat bad kamaria thisuti Bakhuid ka kmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid ki balapen sngob ha ya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bad bangin ro bad pandan borom ya me daw kun jong me u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallong hamayu blayu pa badon bar hake jingelong khawe jungmen sim Bakhuid barro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen ko hemen ko para tongin duwai naga benda bahar ke jing tumo jongi sasin lempa ke nega jing duwai ka bau jisu hi ulahi kai ngenangai ti ya ka Bible convention ha ke nega singi sai jain But kum jurungi duai na binda bahar ke jimpen krai na binda ka sngi boram parish baka bor jisu kanang pau ha baharo kini ki jingjia kopa jangim ba ha bening kalong ka Bakhuid ka teng jame kan wan ke hi ma jame kalong ka mon jame ha kindo kuma bening toai ngi minta ka jim lam jangi ka bahala ka sngi ba ta ma ngi kren khang jangi kum ba ngi rungi ma bi ke belis ni yangi ba de lam yangi sha ka jimpan shoi en rei de Palei tingi na ka basiniu to Palei tingi ngi karpat ko trai na ki jing siniu barro ha ka jing spon jame tai jing suk jing sign ha ki sngi jangi kram ba da ka jing ra ko jing sne jame ngi light bara bona ka pop ba ngi yo jing da na ki jing jinjar barro kat bangi da ngap kemelin dia ka jing garmen Bakhuid pat ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesus Christ
Nama kecume kalong kaima, kecume kebor bekau dalam, sunam la sunam. Ko trai Jesus Christ meu bela ong haki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat paid igi pop jami Henry ka jingai janga balang jame bar ha ka jing spoon jame tai ha ka ka jing suk bar ka jingai tali kawe kat kum ka mon jame mame uba im bar basensha junam la junam Amen. ka jing suk trai kandon bara bor rengka bat pim Mereka bat dam da ka jingi do Christ tangin ya ingo markelia. Hakumi ukun lambro junga Palei. Hakumi bakit no kapop junga Palei. Sukito ke bala kot ka jinga wai junga ukun lambro. Kamet beras na am junga Chris kan riang asya ka jinga pam junga.
blay beshisha. Melong ukon blay beshisha. Melawan hapo jangi, agadonu jangi, agajingim jangi. Longing in kon gibalay luwin nagajing te jingko. Pangindum dam nagajingi diame. Jingi diagi berabri. Jisu yalam lindi yangi way bay bay. Trekam hapo jangi way bay bay. Trekam agadonu jangi, agamet kapar jangi, agamen siam jangi. But menang mentang yangi ko Jisu. Pangindum dam nagajingi. But melang ublay marway jangi, yamengi mani yang mengi id. Jisu ay boring way bay bay benda. Yalam lindi yangi ko Jisu. Halon baro di kamge jam jangi. But menam yalam yangi shaga jing job ko Jisu haga jing yalay jangi haga ni kapaltay. Ay boring ko Jisu. Yalam lindi yangi pen kendang yangi pen koy yangi. Pen koy pen kia yangi ay boring ko Jisu. Ay baga jingim jamme kalong kabasizo haga jingim jangi bay bay bay. Ko Jisu bayir ay boring shindi pura yangi. Yalam lindi yangi ko Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. To ai ba ye ki ringe jame ko trai ye ki ba mepsa badai jingim daga jimbam jangak tin jame pargat sakramen bakin jabening. En pen mendoi shibun ye ki dakat kinige jingai ba krau na ukun ba I jame. Ba en pelong yangi barabor ki nungyo binda haga jingim jungu uba im barsanshar junom la junom. Amen. Utrai undon rengka batpim blay badon bor barwen karkuyapi. Uppa barukon barumen sim Bakhuid. Yalay suk ban pen bana yaga kubar babha jungu trai daga jingim ka jumpi. Isu yaw pamagay. Sanspa sapura. Sanspa sapura. Marcel Bakhuid, Marcel Myrthong, Sebentar berabot sama Amen. Ini roh Yesus Kristus, Amen.